Ta sa si sempat nga ai ku play pi baro ha ke keteng ke do just grace. But nga dwai bo play un kerku pi ha ke ni sngi. Ha ga ba pisha square ke ni ke jing hikai ke bangadon ban ai biang nakani ka voice message ke ba south pa arpo. But nga nget ba u play ke jing mot jong pi. Un yarap ya ke jing la man sim jong pi de ba pisngo tho. Shibon yakini ki Pharshi baro ki bau jisu Ukraine. Singa yathu ipi yakini ki jing shisha. Bakum ki banget ki ba buat yaw try ki banget au jispris. Ki ba shania aga jing aye ki jong. Banginum day yakabaniya light na ki gospel. Ngihapan puli ki gospel malagapor, ngihapan keren ni ki gospel. Namar kini ki jing hikai ki bau jisu hikai. Ki don kam yangi banginiay puli malagapoa. Nama ki jing hikai ki tong just grace. Ki di ki jing hikai ki basuk. Ki badon nong rim, ki bajilio. Bat ki badon ka jing shai. Kabala ban yalamingi siya ka jing shakri blay ki baday. Di mentaruski ngan yat shikmat hagani ka jing hikai junga. Da ka banga biteng biang ka jing hikai ka banga keren bat ki Pharshi. Ki jong just grace. Ngaladep hikai ya ka Pharshi jong nong bet. Ngaladep hikai ya ka Pharshi Shaphang ki nyut. Ngaladep hikai ya ka Pharshi jong usumbai terso. Bat menta nginia pet ya ka jing hikai ka bedai bat ka Pharshi Shaphang Thiat. Zena pipuli bahaya ka ni ka Pharshi Shaphang Thiat. Pilap bagadan tangkum malai saulai hagani ka jing tha. Henry kadai ka jing hikai ka bakrau halu kata-kata. Dengan puli gani ka gospel ka jong Matthias ko nang ka bakhat lai na ka dakhat ka balai pulai. Basi ka tang si dakhat hi ya ka bala divide hangi. Ngan puli ko magalong. Ulak keren ya ka waipat ka Pharshi haki. Kahima ki bineng kalong ko mutiat. Ya uba kalasim ka kentay bat kalaptep akilay perha upuraw. Tat onda ulasir baro. Tapi puli yang ni ka Pharshi si dona preng jong fi misngaw tho bahaya gani. Lesi wat na fi sngaw tho ru ngadan kat tu kat ni jing shai ki bakodor ki bangadan man pen ina gani ka Pharshi. Piyo ya kani ka Pharshi Shaphang Thiat Ukraine biang Shaphang ka jing hikai ka bayadai bat ka hima jong ki beneng. Uong ka hima ki beneng kalong kumutiat. Pino pet hangi ya ka jing kraw jong ka rukom hikai ka jong Jezebres. Bau hikai ya ka hima ki beneng na usumbai jong nong bet. Hikai ya ka hima ki beneng na ki nyut. Hikai ya ka hima ki beneng na usumbai terso. Hikai ya ka hima ki beneng na utian. Lesi pinum poi perkhat ya kata. Lesi ki beriu tu kapol kinum la ban pediang ya kata. Andai hadir mengipuli mengi mentangis ngau tho. Bapelehan ka hima ki beneng. Kadai ka batroikam hagani ka rukam. Pi habaro pratali. Lesi lepi pet igini ka lenong ka bakat lai. Uji su hikai ka pratali. Ki Pharshi. Bat hakini ki pratali ki Pharshi. Uji su ukuran baik tang Shaphang ka hima jong ki beneng. Hakimi ki kintian uji su ukuran baik ya ki nongrim jong ka hima jong ki beneng. Tinggal apen ipi ya ka nongrim jong ka hima ki beneng na usumbai terso. Bat ngan pen ipiang mentagisngi
ia kane ke Pharshi Shaphang ke hima jong ki beneng kumlu kalong ujisu uwanra Shaphang utiat pi utiat ken haka jing sngot ho jengi sina mabangi dai ki khasi jantia ngan kran ka rukom jengi gani ko pi yo thiat bon sim da pi pet ba yo thiat la da kran yo thiat bon sim ki brio ki kran tang Shaphang ke ek ke besneo namar i ki brio ki mo ki sha ong bor yo brio ba bu a du ki ong ula sho thiat namar ban penmi ia ke kiat ka ba pen bu a i ki brio don kam yo thiat but dai na ka dau da pi pet ba ba jisu hikai ia ke hima ki beneng hakarukom ko jo thiat sngo ku man ong ikum ba upen snio dur ia ke hima ko jo blai Henry u jisu abu kren u ong ka hima ki beneng kalong kum kani ke ketien kum kamot upen ia ka rukom trai ke jong ke hima ke jong blai kalong thik kum ne kum thiat bat ngan pen fi yo thiat haga bible si ke kham jorong ni da fi pet ba yo thiat udon ka dur ka snio udon ka dur ka ba na mapinda puli yo thiat wal uji suru kuran yo thiat haga gospel ka jong umatias hi ka lanong ka bakhan rio da fi puli na ka khat ka basan u ong i gini kiten wang haba ki senran jong ute ki lawan se shiliang ki laklet ban walam kupu uji sulu ang ki to sumar to kiar na thiat ki Pharshi bagi Sadusi. Fi wong kiar na Thiat jong ki Pharshi bagi Sadusi. Kiti kila ye kren para lok ki doong haba nabangim shimla walam kepuken. Haba ujisu ulatib. Ya kata ula ong haki api ki barit jingen. Balai fi ye kren para lok naba pim shimla walam kepu. Pimpat sngot ho lani pim kan mau ye kita kisantali ki kepu kita kisana jar. Bakano tukri pele ya kharu lumne kita gi nyau tuli gi pujong kita gi saujar bakano tukri pele ya kharu kumno bapem snout ho bangam sim ong api Shaphang kupu ndrei ban sumar nau tau thiat ki Pharshi bagi Sadusi fi abo jisu Ukraini thiat hangi Ukrain Shaphang ke jinglo ke mabna komni Ukrain Shaphang ke jing hikai ketien belai uang kumlo uang Henry ba pin sumar nau thiat ki Pharshi bagi Sadusi de puli kal nang ko khande khot khat arjo mati askang anda kumta kila skotho ba shimla ong ban sumar nau thiat jong kupu Henry na ka jing hikai ki Pharshi bagi Sadusi ada ketien ka ba kraw hadu kata-kata bat ngaru ngan keren ni kani hagini ko por apa deng jofi kade ke kabu yang a banganio ban keren ya kani ke jing shisha kejupen leng a kejupen pisai ke mensim jonga namar ngayo i baki brio kem salia yau nutia ki shimsting ki ngot laga ngot ki bam laga bam ki pediang laga pediang yau nutia bat kawan ke jing tray ke besnio ha ke jing lawan sem ke kta ya ke jing lawan sem fi habau jisu kuran ne kuran ke ktien ke ba khor adu kata-kata bawang kiar no thiat jong ke Pharshi bagi Sadusi wat la ki senran ha ke bening kong kim sngo tho en readien daula penshai ki se sngo tho bau ong badeban kiar na ki jing hikai fi ke jingi kai ke jongi Pharshi ke jingi kai jongi Sadusi ke jingi kai brio ke jingi kai niam baru jisu u angkiar na ke jingi kai ke bawan na ki brio bat ke bawan na ke jingi kai jongi niam namar ban shu long niam bat ban priang ke jingi kai ke ba klem da don ke bor apa jongka walit mut ba kam don jing tai e kade thiat ka pen sneo ye ke jing lamen sim jofi
Kanungot ki brio ki bishong ga jing hikai ka bamdan ka aka ka jing pun pau no try ka bamdan ka bor ka bamdan ka jing shai ki per khat bet ba emne lengan shong ji sengen shus ngam de kim tip ba ka tu ka jing hikai nda ka rung shupo ka pen klumar ka pen wet i ka jing lauman se fi naga ta ka daw ki jing hikai berbor nga shime ga ni ka kabu ban kran shapi lada ha ka por ka jo jisu u on kiar no Thiat jing Pharshi bi Saddusi kat no tam yang ni mentah baga pertegala khamsta ni haban pikir bahaya ga jinglaw man siem jingi namala daw rung u Thiat jong ga jingi kai un pen sneu lot e ga jinglaw man siem ga jinget ba ga jingi dai jo pi bar blai ga kreni ga ni ga jingkit kle ba ga jing snow kya ba don ki brio ki ba pen sneu ga gospel nadu ko por ga jong u jisu da ki jingi kai ki ba per bat ki ba kala check bahaya ga ni ga sngi ga jingi kai nama ki jing hi kai ki kilalong ki Thiat ki ba pen sni ulut ye ga tu ka pentai jong ka jing baha bara ba pidan ka jing hi kai fi yu i ki jing hi kai menta ki mi ki ba bon rukom ki don ki jing hi kai ki ba pilet ki jing seng ki ba ki brio ki kren pen ban tangi ka ban kren ben tangi ka ban kedok ti ki wei tang ka ba pen ram bat nda ka runga ka jing em jopi ye phiru kan pelong kum jo ka ta lang kum jo phin kren ki wei phin bishar phin pen ram phin kren ben phin kren prasha kan long lang kum ta nak ta ka daw Thiat udei ka jing hi kai ka basniu palat e ki brio bat nda pi pet ba ki jing hi kai ki ba ngiyo agi ni gisni gidan ki ba hi kai palat tang kum no ban roi spa ba tang kum no ban man spa ka taru ka dei Thiat kidan par ki jing hikai ki ba penpoye ki brio wat shaga jing hikai ga bakla da ka ba ki klamon ra ye ka ktien ga job lai ki wan ra biang ki tu ki jing prophecy ki jing pen pau ki jing pos neo ba ki sedang man hikai ki brio tang da ka jing la jong ka jing sngut ho ba kan jaman sim ka jong ki ka shabar na ka bible bat ka taru ka lapan sneo ki brio dan ki brio ki ba shu im bet aga jing it ho lupa bo tau ong kum tau ong kum ta kalong Thiat e ga jing im jong ki kim dan nong rim ki ya soin bar ka khat do kin pai ga jaka ga baklumar namar ba pi pun sha skor ye gi jing hikai ki bam dei kalong Thiat namar ba nganum yo por shibon ngan pni pi na ga bible wap su pol ru kreni no Thiat aga shiti shi ki karen ga banin kong ga nong ga san ga khat ga ban ri ter ter tangi ni puli wa kata ka jingle sarong jong pi kamlong ga ba hatu phim jutip bai Thiat i ba khon khndiat lani barit khndiat i pen siap ya baro ka wei ka shilling lun upu im la pi pet ba hang ni uong shushu tongan puli na magata tu ya pen khoit no phi yo Thiat u barim ma phin yo along ka shil khoit ke batmai kuma pilong ki ba klem Thiat namaru yo khon lang brat ga jinglai jingi u krisken la knyano na ka benta jingi kumta titongin om khawai om dau Thiat uberim limni dau Thiat ga jing bishni ba ga jing baman hane dau kupu ba khlem Thiat jong ga jing sngur bat ga jing shisha fi da pipuli ga ni ga nong le sipim da sngot ho man pin shai mga khndian o absupol u wanra ya ga jing long men sim ha ga ni ga jing hikai ga jong pite u wanra da ga no rukom u wanra da ga jing ni no jong gi khon Israel na ga region o ga de ga bajleo ka de ga bayar wanra aga por ga bo blay wa ai ki ga jing ai jing mat begin mi no cricket na ri Egypt haga to gumit aga bakin pinia lang brat begin ta ga snam jong o gi shaukat bo blay wa ngani ai aga to gumit ngan shoya bu konen kong jong brio bu brat jong ri Egypt re kita gi badana po jong ta ga yeng ga ta ga snam jong lang brat ngani ai la ki ndala dep ong ga ta pi ken ma wong pinia bam yu pu ba khlem Thiat bala panpo ga sun kai bu ding do ga ti ga jodi bala phong juti la ki kijat ba phin ya chkhmat phin bam da ga bakir ki yano yo kupu u ba khlem Thiat phitip ka mod i gone ka ba mod ba jisu kwa ban hikai ngi u pol kwa ban hikai ngi ktien ga jom play ga kwa ban pen shai ngi ba ba ngi mi no na ga Egypt jong ga jinglaw barim ni hab ban bam yo kupu ba khlem Thiat ka ba mod ngi dei ban sham yo Jesus Christ u jisu u de Christ u balong kupu ba khlem Thiat
ubam don thiat ubam kle thiat ruya piaban ba minu kupu beklem thiat daga jing ngire ban mat eu jisu ngimre ban yo bekle daga niam bekle daga rukom jing hikai ge bobon re bangin shambe yo try belong kupu beklem thiat u blay u slot ho yene kwa ngi ba hadin bangila kala ka bomot adin bangila ge jing long barim banginum dan thiat chu ge jing ngire ban ba mi kupu beklem thiat Pio iya kene lanang ko besan korin bening kol no besan ko ban riwang ke jingle serang jo pi kam long ko ba hatu pim tiap be tiat iba kon kendia lani berit kendia ipin siap e baro ke shilling lanu pu im anga kwa babin kala ka bomot menda ke sngi babin perkat ba kendiat ke jing sarang ke barung ke jing em jo brio kalau ngutiat bo pen sniu lut e ke jing em jo pi bro ko bat kata ke jing shisha Hinap dan ki brio ki bangayo ki bala IT ki bala pediang yo try. Ngaju yo ki ne ki dan ki brio shan rang ba kan thai ki ba itho ki dan shi shai ki jing khat jong play. U play dan ki ba kraw ko bala tap apa jo ki la mat ki jing pen sla. Ki dan ki ba ken salong ki jing ka khu ba kraw nrei haba ka jing salong khndiat ka yo jaka ka jing mot ba ga donot. Ka pen sneo lot ka shilling lon ka jong pu im ka ba mot ka pen sneo lot ka jing ba baro ka don ha gitu ko priyo ta ka daw ka jing sarong la pen yesriem ko mutia nang ne bread no ka jing sarong wat sha kan rung ka don no tapi nomor kan pen spoil lot ka jing em jo ka jing sarong gede utia wat sha ba an pen jat no la ne on spoil ka ta ka ba daw Thiat jong ka jing sarong vi pule bhaw ong toy pen khoj no phi Thiat berim phi ni along shil khoj be thmai go phi long be khlem Thiat namar ru yo kholang brat ge jingla ukris ke la kenya na ga benta chingi kumta tong inom khawai do Thiat berim limne do Thiat ke jing bishni bat ke jing baman Henry do kupu be khlem Thiat jong ge jing snor bat ge jing shisha akik tien ge be jilio labana wap so pol yo ki tien gi krawang wal tungi no mi kawai naik men ban shakri yo play ngan boda de tien lada fidan kle abat ke jinglaw brem limni wat le shakri yo play do Thiat jong jing bishni ba jing paman fi ke jing bishni kade ke jinglaw ba sneo pala tau ke jealousy ke jing bom la shai ke bai ke jing maka to ke jing bishni ke penlong ya ke insecurity ke jing bom shngan ya la ke jing ke jing bishni ke dai ke long ke pen pot ya ke shiang ga bible ke jap lut ke jing lang men sem ke pen wet lut ya ke ba ke jing em jong ki brio par larang ilamat ya ke jing pen em ke balung bau Jesus Christ ngin perkhat yo nu Thiat Bapi de pet igi ni jingi kai bro arti ligi bangawan ra no Jesus Christ Ukraine gi jingi kai wa so Paul Ukraine Shaphang Thiat uberim jinglaw berim Ukraine Shaphang gi jing sarong Ukraine Shaphang gi jing bishni Ukraine Shaphang gi jing bamman bakidi Thiat gi berung ha gi jing em gi jingi ke balapan temai fi day na mar ta daw Ukraine hang ni fi bapin so tho bana fi pet ba bo Jesus ang gi hima gi beneng galong ko Thiat ikum ba open sneo dor ya kai maka jong play ndai ukwa ban pen I hang ne bai Thiat iberit idon gebor ke kraw ban pen sneo takadaw ke hima ka jong play tapi shakri yo play wat la da pidon tang kandiat ke berit ri wala nyo ben ke don gebor ban trai kham kraw hagi jakabar takadaw da piyai de ni ka nong rim jong ke hima play pia ban snutho banom nyo ben yela ga jong jing em ke e ga bo bleu bo api wala ka long tang ye bret tang Thiat e bret rekin ma la da finot ye ga ban pentrei kam mi ta ka dan ga bo ar ga ba kham kra apo chunga nga snut nak mangan hikai ga ni ngan zapni ye ni shu shu shedin rei tangi ni pet pat ga ni ga por bo jisu kuran u drive
Habo keren iweik tien ngasai perkat igani iweik tien pidi ben perkat bah namar kawai ke tien gabo keren kadang ke jingmut kabakrau habo keren thiat ngapni pikat to singa klem wara ludru namar kadang bon gabo keren spang thiat aga bible pe u ongkum lo wong ke hima ki beneng kalau gabo thiat upa kala shim ke kentei ong te yo rang ba ong ushim rang ba buklain em kashim ke kentei upenon kam da ke kentei daga daw la da pisngap angne piki kentei pi la da kren ya ki kentei ke kren ge e fitip ke kren shaphang ke kiyo go betulat namar ha ge shiti ge jo petras ke beningkong ke lenang ko balai ge khat ge benyo o petras u ong ke kentei to bin ai buram ya ka khambon kum ke kiyo go betulat ka bomut ke dei la nyau bagi kentei ge dei ge bakham telat But habo Jisu uong kahimay kibineng kalau kumutiat yau ba ke kentei ke shim. Ang asutanat palat ikata. Ba wat lada pitlat. Wat lada pimdan boar. Wat lada ke perthei berak away ke pechipi kibam leer, kibam long, kibam la, kibam imentoy, kibala jaburam, kibam dan jingkerman hagachingem. Kibala kentat, kibala nyau ben. Pi dei ki betelat habo Jisu wan ra ne wang ka sim ka kentei wan ra da ka betelat aga jing sha ga dei ka betelat pitim ne ma ga agi jiu ye ka kentei la nyau ba ga dei ka bambet aga jing shisha henre u Jisu sim ye ne ka Pharshi da ka bu ong ka hima ki beneng ka lau mutiat ya u ba ka kentei ka sim anga sutanat igane Tagadao la da fi perkat bahaya ke jing hikai jong Jesus Christ pin sngawo yo play. Kam da dan kami ya ke jing klein ge bormet. Kam da dan kami ke jing start shibon ha ke perthei. Kam da dan kam shibon ge bor pisat ka. Kam da dan kam shibon ke jing ke magata ke buram perthei ke buram brio. Henry ka dan kam tang ke jing nuat ban shim yo ni Thiat. Wat la da fidei tang ke kio go betulat. Fidei kita ki brio ki bam dan jingkerman ki bam la. Henry uji suang habaka nang ban shim. Fi kita kadai bang kwa nang fi. Kabamut la da nginuat ia ka ban shim ia ka ketiem di joplay. Ban ong ban keren ban le ye. Wat la da fitulat ro. Kadan ka boar ka bakraw. Hang ni la da fi pule bahai ka ni ka kentei kadai ka basnotot. Pigi kentei ro ka kwa fi ni wa men se men ka sngi. Bau blay umbo pun nado katugo por ola deb hikai lepai gadur bau blay ula ban penon kam wat daki kentei aga kam ga jong turai nga kwa nga nong ifi dai ki kentei ki be julong ki brio ki be iet yo turai nado ka por jong ga bible hado menta ga snit dai ki kentei ki be khambon ki be shong ga jing turai ki be wat dai ki kentei ki be nang ga jingkit kle ki be bon ki brio balai namar ka kentei wala la nyewi ka gare ka betulat nrai haba ka dan ka jingla ka bo bleu la ai ba kan shimi nu Thiat uberit ka dan bet ka effectiveness ka dan bet ka jing kta jong ka jing shekui bat ngakwa ngan pen i fi kindia ka ni ka por ba pin snot ho ya ka jing shisha ba u blei udan ka jing pen pau hange ba ka takalong ba wanda daw Thiat udah berit wanda daga kentei baga dai betulat angas ngotenat tapi pet baha hangtei haga Pharshi ke jong sumbai terso kurani sumbai berit hare wanda yo brio kamamot yo rangba brio shenrang brio kan ba yo nu Thiat udah berit baha tang ba wanda daga kentei fi tapi pet baha ya rukom keren jong Jisu hadu kan no bo kurau fi ke bom imentoy ke berit Henry ubleu la ban penon kami kata naki priu ki betuan naki taki priu ki bom dan jingkerman
Ban penon kami ki bakin kta ia ke imlang salang. Bakan kta ia ke jing shikri blay. Bakin kta ia ke perthei ke mariang. Bakin kta ia ke jing long jing im jong ke riba ke jait pen rio. Na kata kata wali nyau ben ni di blay lo jiet iki betlat. No, siki mau ngasih pulih lihat ia ke nama ke dia ke ngasih sultanat ruban pulih ka. Uang kum ni ke siki karen ke beningkong lesingan pulih kendiat ini ni kenang bertim sengat uang hagalenang ke beningkong ke khat ke bar pun dia uang hiu ige jing khat epi ke para bengai ambon ke bestat ke bekum ke da ambon ke bedan bar ambon ke bekrau trik bal khat rebele logit itu kiki ke bebet jong perthai ba peleran khop itu ke bestat logit itu kiru ke betlak jong ke perthai ba peleran khop ye gitaru ke bedan bar pi kita ki po jait legit ba but iki bala nyo ben bla legit kan be kita ki ru ke bamlong bau ni pendu no iki ke balong ba do baro pada myo le sarang ahmad jo play pi kita ka de jinglong ka bau jisu ku ai ni ujiet khnang de ki betlan ujiet de ki bam dan ba ujiet de ki be nama kam le shong e ha ke ka shong ha ga jing ko ngo ban shim ye ka ta sim jam jong ka jing e ba ba pidan ga jing em jopi wala ka long tang Thiat e beret re pinot ban pentrei ka me ka pinyo i ka dan ga bo ka ba kraw anta na ka ta ka daw na kwa ngan pini fi ba u jisu bu hikai ka ne u ong ka hima ki beneng ka long kum u Thiat u ba ka kan thei ka shim bat ka betep no hakilai per ha pura lebih baik baha kani ka ketien betep hakilai per ha pura ka ketien betep Pulse ka ni ketien kasi kadai ka bapishim mat fi bo yo sumbai lani yo nunu bapimut ban tap am to po ban tap ka kadai ka ketien kasi paka balai nga ong ka ketien kasi paka na mamentay kani ka ketien perha mau ka ketien perha la duna bagi beri ka besngot ho ika ka kelikai ki kena samla aye ngo pitip ayu ka mot perha dan batip yang ketien perha ngada sengo komik ru bamdan batip yang ketien perha aingo iblai bangidang im mangi hakapor ke bangidang penan kam yang ketien perha sama pindah pulih na gabanu wat ublai ru wat u Isaiah ru ukuran ni yang perha ukuran Isaiah nasengo tenat ba u Isaiah bu ukuran ni perha ukuran ni jing krau jo blai but nda haba ukuran ni jing krau jo blai wang haglanang go south ho uang kum ni uang hagat khat bakhat ar we ba thewi ki o ma galang ho ti jo o but bala thewi ga beneng da ga tada but bala thep ye ga daumet ka khandau ha ka perha but bala thau ye ki lumba da ka man but igilumret aga tarajur mo hot ki banang preng kam dan den kam en rei yengi ki kasi ngadan kam ro ban tip ye ni ketien perha ka ketien perha ni ka thau ka kren ye ka tu tin ka ba mitchua ki nong di khao ki ju thau da ka perha kim thau da ka tarajur kim thau da ka man ka kren ni ka jing thau ko ba he ye ki perni khao ka ba he la ju thau ka man tarajur ka than ka kren ni ka tu ko ba pira ka kti Henry ka perha ka thau ye ka tin karan ka tin ka bala rangam bakla kumbakan no lai kilo ne ar kilo lai kilo sau kilo kat kung ka jing inga ji iman shwa ki dan daga renong lu wadi ka ye ka tin perha ni sai ong man thiet khau ki ong thiet si perha ar perha lai perha ka bamut ka jing thau balu jisu ukurani ka ni aba lai perha ka mut lai perha ka la bun ba lai perha ka mut kalami ka no phau kilo baru jisu kahima ki peneng kalangkum utiat
Yau ba la kalashim ka kentei kebetulan. Bat ka betep kemet ka tep apa deng. Tep yutu mo upura keu kunja keu. Tep apa jong la singa nong kumne. Shi lai per hau kau. Pisim kendiat itiat iberit bedep apa pi pedem apa. Filap hadin tangkat tu kan ismi. Utu kau berak owe pun. Kan mi ke jing semal. Balai. Namar utiat. Fi kam le shong ha ke jing klein bor jong ke kentei. Jong brio. Ubat hep utiat. Hari ke shong ka bor berok deh utiat. Ulak ban pen umlut ia ke tu galai perha upurau. Ulak ban pen puut. Kata ke bakren Shaphang ke ebitim ke kren Shaphang ke jingai. Ba haba pi petam. Yo itu Thiat kendiat apa jong utu purau lai perhau purau bobon ba tiap tang kendiat. Kang si samait le silaban. Finyo ke ik bang ayo ini kedai ke jingai bro. Teng da bangi syakri yu blai ni haban snut ho ini nongrem jong ke Pharshi jong Jesus Christ. Ngangale ta. Ngakren tang ku malai po sa po minute agani voice message kare berit ba agani ri kasi jain dia. Kalau compare bagani ri kasi jain dia dei berit ba ini sa po minute ini bang apply mantas ni. Hari fiu ia do kan no ke bor apa jong ni ke tien ke jong play. Baka kata ke jar ki po jar ki priu ri kasi be jain dia. Kata ka de nong rim. Ba vinu pet e la ka kum no vile da ka no gru kom vile andre tang ko wei. Don ke jinget ban betap back. Ya ki ba pidon ka ketiga jopi. But pinyo ikan dan ka bor. Nga sungut nat ba na pipet ba ni uang ka betap agi lai per hau pura. Kadon jingai bini berit banget tap in sa pen ki kan sa mo kan sa put lut gitu ba. Kabamut kadang ka impact ka bakrau. Ang sungut nat ini kadang ka mo kalong kadang ke impact kadang ke jing kata ka bakrau. Takadaw da fi syakri o blay. Wala imot ba bin le da ke ba he am. Sedang na ke ba ret. Le ke ba blay bu ka tigi jopi tap back ni Thiat kendia di ba bidan. What haki lai per hau purau. Pino ka aga ba gisi hi. Katu ka ba piptap ka tu kan sabi. Kan sa jag ke ba kra. Ba da pipet ba ni wow ko ka kitin na se kan kran ni kendia. Orang ndak laptep apa kilai perhau purau ke kerana ke jingai. Habis pitap ke kerana ke jingai. Bapi pitap bet siapa. Nai klong nai pet nai pliat tu ia bento. Pi kata ke jingai. Pi kerana tin ke jomplay ia bento. Pi ai tin jomplay jing berdua ia tu dua malang sini. Ai beda ke jingai. Pi ni ikan sadan ke tu tin jomplay ke berat ang tu ke jingai tu berdua. Kan sakta iu ko gisni Brad bet you Thiat agi kon gikti kabamut kren bet ia ke ktien jong blay de jingan agi kon gikti wa kalong tang kendiat na pimda nang kren la ke kren namar katu ko pikiran ko gisni blay un sa penlang ke ke bakrao hagi de brio ke pinot e ban Brad ngala ju puli ke kat Shaphang way na brio ke bakrao hagi ne generation jingi tau de David Yong Gisho mengitip yu kumu Paul Yong Gisho mensho de kena samla Buddhis uban sayap no na jingpang ke bauyo ke mo ke kenja cancer mo bauyo kenja TB snam ne kata kerkom kata ma ude Buddhis bom tip ye bang Jesus de kan ko ke kena kentai ke berit kabab tip yu ubo pangjur bat bau yo ya ke death sentence mo bula de bani up no doktor kani ke khna kan thai ke berit kale yang khmat cho ke yam ke duai bat ka ai ke bible ke sami ke bible show but what la da ke jing puli jo de sngot ho andre kayai le ban kli malang sni bat ke pushang ban ai bet cho no brio
hadu khat do yo ipuli bau jisu ba no igu jingpang igu jing shitom ba kata kata igu jing em jong ungai uduai baru blai pun khia yu bar kulalong pastor badan ke balang ke ba he tam ha ke perthei ni gisni ka ba mut ba ketu ke kenthei ketu ke khna kenthei ke berit kali ra ye ktien jo blai berit ha ka donot jo no brio han rei kam shim tip bakan kta yo polion gisho brio ba krau ubala ban penni ke balang ke ba he tam ke perthei minta ka dan siwal korea minta ula yap no andre u bashimti peteng tu pastor tu balang minta kilet ginseng gibril haka wega service pralak gibril kilet ginseng pralak haka wega ginseng mi nang no pralak mi na ka kenthe ka batlat ka kna red ka ba not ban bet e ka ktien ka job lay shi gibril kata ka de ka nongrim kata ka de ka nongrim takada what da shania thanila de gibril ka kwa pa pinot ban shimbe ji tin ke jong play ban bet ha gibrio pinyo I ke to ko bi bet kadon la jong ka dor ka ba kraw anta bat u ong kum ne ji su ong bat kala shim ke kan thei kala betap ag lai per ha purau tat onda ula siap baro kani gen ke de impact unse siap ulai per ha purau un siap un mi khambon un he ba de ne ka daw ng kwa ngan kren ni ba kani ka kren Shaphang ka jingnang ban up how blay ka jingnang ban shania how blay ka jingnang ban up aga jinduai ba pile ai ha ka ni ka perthei na ka benta ga hima ka jong play la ka long ha ka jingle ba ba la ka long ha ka jinduai la ka long ha ka jing ai jong pi la ka long ha ka jing sam na ka ktien ka jong play wat le nyo ben ya ka ta ka ba pile but what let pet shake jing to lot jong pi don ke jingai but yai up yai sha namar lada pinang ban up kan sapoi ke por bau play un penlong ya kata ka pila persyang ha ke jing tulat kata ka dei ka bang ayo I ya gani ka dei ka nong rim ko bekrau palat tak da was ong fi mene ba bi puli gani ka Pharshi Shaphang Thiat da pi I ga tang shi khat ka lai pulai ani nang kren men ta pi I do kan no ba ka yar ka ni ka nong rim do kan no ba ka ni ka Pharshi ka long tang shi khat re ka dei ka bekrau kren Shaphang ga hima ki beneng Shaphang lu Thiat Shaphang ka mo Shaphang ki jing hi kai ki bom long ba Shaphang ka jing long jing im ka bom dei ka kren Shaphang ka kin thei ka ba bet ya ka ba telat mo ka shim but kani ka kren Shaphang ka jing pen slur ga job play ni ba wat na dang isngo bang itulat ide ban not man le ai nang ta de ka kren Shaphang ka ba tap ha ki lai per ha puro ka kren Shaphang ka jing ai ba ki not ban tap bet ban bet ban I bet ki tin ki job play ban le ba ha bet ye ki brio ba ka san ga dei ba penio I kan sadon ka effective kan sadon ga impact ba ka ta ga dei un sa siap ulai per ha puro un sa siap pei ba I ka ta fen sa I kan ka I ka ba pile kan sa poi ka por kan sa ta ba ki brio ka sa I ka ta ha ka por ka job play ta ka da wali chong tai wali sange wali do men siam what give up what sange ban duai ban nge ban duai ban IT ladi haga bale ba ha what man tachu ong ka tin ge job lai na mara ga ya ga ba biang finio at la da phim do bor no ong ka tin ge job lai kum ta pi de ni ka ta nga yo I ki brio teng teng ni sange no shi teng por ba ni klem la man yo I ga jing ye ga juba ba ga jing fi ka ni ga jing kai ga ga ba crowd bi police ti ju jacob na go san pinlap na khat benyo ong nama kata tu sha islam ko para bangai adu ga jiwan tuai hakmi ubarap u up kmi u so u ko ju khndo udayai up islam u tan dau yo pdiang u slap bu shua ba khado tu yai sha islam ru bi tu pen es khame ga dono jopi na ba ga jiwan tuai kala hajan fi ga ne ga ktien ga kran jipang ga jing yai up ba ga jing yai up ba ga jing yai up da ga jing tuai da ga jing yai ba pinyo I ga juba jong tuai kata ga dega ka nongrim ka bo jisu hikai haga hima jong what can react lang ta ang giblug ba le Shaphang le klems no to so thao nga kwa fin minot yai up yai le yai kren yai duai yai le ba mo
ai ka tin ke job play bet yo sumbai do tin ke job play hang nong no ro ba bishan pinyo i play un pelong ba kan ke ik ba crow ta ka ba crow pala ben ngek ini ke Pharshi ke bede chau thiat kalai rap bi phi mata sngi ba pinyo i play udon ke ba crow leng ba ka chi em jobi tangi ni men siam ngini wa jingi kai nagani ke Pharshi hagani sngi ngini tuai ko pada ke jingkemen ngai ngu ime ba me penla inga bangan keren ni ke Pharshi Shaphang Thiat an nga duai a play he ni ke por ba kini ke briu ke besngap kin sngot ho i ke jingmot ke jame ba ba ngi le i ai na ko benta jame trying in shepte da ka bangi tip ba ke jing penlong kam de ke jangi ke de ke jame ba trying a duai men ke khui ni ke briu ke be yo asno ni ke jingi kai kan da roi ke do no chonki be ken da long ai ha ka kerteng ke do chi sungi duai amen. Doble ko kui pi, ko ble